Shubor nakaslem jong Nong Hima. Ka Hamas hakasi palay kataka arpotrik urumpang arhaja apusan kala Aiti no sya ka Isreal ya ka Metiap Jong kisaungut kinong sya rabor ki badai kinong shnong Jong kategori kani ka degasin ka baningkong baka kanhun kala palat ya kinong sya rabor ki balayap nadu ka hnyotrik urisaw arhaja apulai katkum na kitulong khubor layatu bakitei ki Kynthup ya ki Metiap Jong ka shiri bibas ka badan hagakarta ka balai pu arsnem Hakapor bamaka bat ki khun chenrang jongka u Ariel u basausnem bat u krif bakhandai Bnai kilasha arabor hakile no balayalam daka Hamas palat khanru Bnai menchwa nakayeng ka jongki hakib bus niros kabaran chathe shari Israel Metiap ka basaw ka dei jong odet lifshits urangba u baladan prapu laisnem ka karta Hakapor bama u bat katanga ka jong u ka yochivet lifshits kilasha arabor hakib buts niros katba ka Hamas kala palat ya katanga jong u ka yochivet ha ka arhusaw tarik urisaw arhaja apulai Hashaban Aiti ya ki Metiap shapo kari Israel la Aiti ningkong sya ka Red Cross nang ta la Aiti sya ki sipai jong ka Israel kile no Hamas kila Aiti Tylli ki senduk Metiap rongyong ha kaba ki sipai Israel kila tapno da kalama jong ka ri Israel ya kite ki senduk Metiap Kite ki Metiap kila poi ha ka janmiet jong ka sipalay ha Abu Kabir National Center for Forensic Medicine ha Tel Aviv ha kaba kinong petbenya ya ki jingpang bat kiwe ki riu shampang kila petbenya ban pentikna ba kite ki Metiap kadai ki jong kinong Israel ka Hamas kala kam ha Bnai naiweng arhaja apulai bakini kilai ngut baki Kynthup ya ka kemi bat arngut ki khun kila sha penyap ha ka jing sha ther ki namding jong ka Israel tangba kamshum lapen I satya ya ki sakhi satar katba ka Israel kampat pentikna ya ka jingyap jongki ukpa jong kite ki khanna u Yarden bibas u bala sha palat no da ka Hamas ha ka bas dang jong uni Bnai hadien ba ula sha set marau hadu praspa prapusausngi ude uwei na ki khat khandai ngot kinong sha rabor jong kari Israel uba sha palat no hapo ka jingete kular sange thma jong kini ki artli ki ri ha Bnai kala lingkot arhaja apusan